Kublai sibon ya pebaro kajing metip ya ki khobor laikam sipai SSC GD kabadai jong usnam arhajar arfusan bat kilapan mi ya ka notification ha usnam arhajar arfusau sungba ban pe ya ka video hado ban nakut kenang ma pentip ya ki jing dan kam baro ban apply ya ki post sipai jongka SSC GD hapo SSC GD lakan toblang ya ki post CRPF BSF ITBP Assam Rifle SSB, NCB, SSF, BAT, CISF. Kini baru kia bantu exam tang kawai ke written exam katkum ke SSC. Dengan page katkum ke notification balapan mi. Katarik ban submit ya ki application form ki jong pi kalas dang nadu kasan tarik benai bakandai. Bat ka last date kandai hadu kasau tarik benai ba sipau arajar arusau. Bat ka last date ban submit ya ka online fee payment hadu kasan tarik benai basipau arjar arpusau. Lada pi bakla ban pendap ya ka application form ka jong pi hakapor ba pi apply. Dia ya ka tarik ru kila ai bakandai ha ka san tarik benai ba khadway hadu ka nyu tarik benai ba khadway arhajar arpusau. Bat ya ki benai ban to exam kila da ban ai bakandai ha ubanai Januari bat Februari arhajar arpusan. Dengan page ya ki vacancy baro ki badai hapo ka all over India. Ka total post ka don hadu live kandai hajar sauspa prapuai. Bat ya ka state wise vacancy ki klaim pat penmi ha kabayadai bat ka state Meghalaya. Kin sapenmi kam hadin ndai ka total post kadai live kandai hajar sauspa prapuai. Kini la kain lang kentai bat senrang total post. Dia ka post balaj bon kadai ka BSF HKST kategori kadon kumbak cajar sauspa prap kandai baro. Nang tabur sakasi ISF CRPF ITBP bat kiwi jong ki senrang ka total post baro bami kadon live san hajar sanspa live san hajar dus pakat ar bat jong ki kentei lai hajar praspa andep kendai bat baro balaj DKP level skill lane katulop kadai katpra hajar hadu san pendu hajar kendai spa ya kipus NCB bat ya kine kiwe kipus kadai ar puwe hajar nyuspa hadu andep kendai hajar cispa bat plus saki allowance pinyo tekan poi Kambon ban tekan sapoi Kambon hadu arpusan lane arpusan hajar lane sejrong ya kata nyo badia kasnem ba pila ban apply kadai khatpra hadu arpu prasnem la ken lang ya ka age relaxation na kamanta ki SC ST kategori kadai hadu arpu prasnem ya ka age relaxation tam ya kata kim sha shu sakan ba ka qualification na kamta ki post kadai kelas 10 sajrong ba phila ban apply ta nang ta saka PET physical efficiency test kajik mare ya ki senrang kadai 1 kilometer hapo ka 40 minit ba phidai ban pendep bat na kamta ki kentei pat chi 0.2 kilometer hapo ka 4 minit sitang phidai ban pendep bat ka haj kamta ka all categories kadai cispa new cm bat kentei kadai cispa san punyo cm ndrei na kamta ki badai hapo ka Meghalaya ka haj kadai cispa san punyo cm ya ki senrang bat ya ki kentei kadai cispa san punyo pensan cm kane la ken lang ya ka relaxation hadu cispa san punyo cm ya ki senrang bat ka chest ya ki badai jong ka Meghalaya kadai new punyo cm on expand bat san cm in minimum expansion te theo ba ya ka hat ki jong pi phidon em cispa san punyo bat ki kentei ru cispa sa punyo pensan cm bat kum no ba phin poi sya ka jing mare phi ha ban qualify shwa ya ka written exam ban phato ya ka exam ka jong phi
kadai komputer base kian phato haka komputer. Teki subjek ru ladap ai ru hangne bak kadon kapat A, B, C, and D. Tang ba piha ban pen krep ba ya kapat A and pat B. Namar ka code of ru ki kampej ya kapat A and pat B. Kini kiwe ki subjek ki sudai tang ban skor highest mark. Ladap yo arpau haka pat A bat pat B arpau. Te pi telat kena ban yo. Ini page ki subjek. Pada kadai general intelligence bad reasoning arpa question sau mark kamut ar mark kawe ke question. Pad B general knowledge and general awareness arpa question sau mark. Pad C elementary mathematics arpa question sau mark. Pad D English lane Hindi arpa question sau mark. Kapor banto ya ke exam kadai 100 minit si kentap nyo ya kapor banto ya ka exam. Tele bah ya ka exam namar lada phim la ya ka exam kamut ki klem la shu ban poi ha ka jing mare lane theo ya ka haj te ka full mark ka dei sis pa anduk peu baro te kan don ru ka negative marking 0.25 mark what choose kelumar ya ki question lada phim tip namar kinsya minus ya ki mark ki jong phi. Te ka sentar banto ya ka exam ru ka don hapo selong. Tena kamanta ki baladep NCC ki badon haka grade A, B, and C. Te pinyo bonus mark. Te bapin pendap ya ki pus piha ban pendap preferen ya kano ka pus pikwa ban ai. Ningkong. Page kum ka BSF kadai A, C, ISF kadai B. Bat kom ta terter pihak ban ai ningkong shua ya kat kom ka jingkwa ka jong phi ya ka jing seu ya ka application form kadai free don kam ban seu ban apply pihak ban lej ka official website https://ssc.gov.in ki badang ningkong pihak ban register shua lade bat so apply ada pinang maka mobile phone ro kalong ada phim nang singo bahaban le jaki cyber kenang makit penle yaki jing dan kam baro tetang kini kicik pentip kublai sibon.